don jakasa shu ha kaying basa. Kimpa dio kamera ha kaying basa. Ha Bethlehem. Baroka kaying basa ha Jerusalem pada Bethlehem kadapda ki buriu ke jimbun buriu. Ni haben buson halor kita ki buriu badon ha kita ki ying basa baro. Lese kalabandon bun ki ying basa. Lese kalabandon bun ki buriu ki bashongsa ha kata ka jaka. Lese kalabandon bun ki buriu kiba lekamen ha kita ki ying basa. Ha gini ki por habang alelesya Bethlehem ngalayo i hagi jaka bangi saru don bun gikinhun kawe hadin kawe pat kiwansa ha kum gini ki hotel ne restaurant bad kilekamen don giba shat kamen don giba tem ya ka jingten don kiba lekamen haga rukam baper tengilaban budum haga por jisuru kilaban don bon gi beriu kiwan keleng namar ka Bethlehem kalalong ka jaka yakendu bon gi beriu namar ka Bethlehem kalalong ka lindi ya jong bon gi nongkai bagi nongkai ki ya lemba kata ka surak baki shaitsa ha Bethlehem namar ka Bethlehem kalalong ka jaka sa ya bon mot namar ka kerteng jong ka Bethlehem ru kalong ka ying jong upu ka handa buon ki beriu ki tiamit ki shontai hadin baki wan na ki jaka bajingai ha ka leika wan jungi ki shem ki lap ka Bethlehem kalalang ka jaka ritingen yaki bat ki lajji bansa ha Bethlehem namar handa ki yo ya ka bam gadi din handa ka miru ka kerteng jaga Bethlehem ka ying jong upu kat ki bawansha kata ka jaka ki shem ki lap iya ka bam gadi hando bad Henry kaya ka ba pilungo yang i kalong haba unong penim jonga perte wan ben wa jakasa shimla lap ya ka jaka hando kabamut haba ngi kren halor kata ka pan ba ujosap shimla yo jakasa ha ke yin basa kabamut omde tangga perte kabang yo i sauda omde tangga jimbun beriu hando Henry happading baharo kita ki jimbun beriu kiba lekamen kiba keren khana kiba shat kemen baki bam ki di kimsh kamshim don ka jaka naga benda ujisu